Shubor nakaslem jong unongsan hima. President ka National People's Youth Front ubakit borlang nongrem. Henne kasngi haba jubab halor ka jeng kenno, ba ka sorkar ka balalam khmat da ke NPP, ka jor bha ka jeng bamsam. Ula ong bahagi por baladep udon bat ka seng Congress, bat ka jeng kenno bamsam, ka jor bha shwa bandan ke election. Ula ong ru ba omdon manu-manu ubah halor kaan, balada kilap ba unu-unu ubriu la udai na ka NPP, Congress, BJP ru kaan ka don ban pensitom yagi. Ula kentu ban ujor shiki bor jong kaan, kenang bakan la ban le ya ka badon kam. Khot jong ka parti Kongres nadu or hajar lai, nadu ikbang ngadang kaprit rung la dei. Hakapor bang ngadong haka Kongres nadu hajar lai ru kini ki jajing kenok kimi. Ngam supla ba ki babon ki political party bat ki rupaj ba bat ki wei kia keno mentaya kan National People's Party ba kadai ka party ka bamsa ngam supla ya kan mar hakapor bangadon Kongres kini ki ju ijajing keno kam ba kimi bet ndala jan ke election boleh kini ki keno bamsa ka kam khruj ba menta mar ka election kala jan hanrai ngong pi ba kata ka bamsa lada kadon ha unu ni kano kita khot jong kan National People's Party kabangan ngaku aban ong lengba jong pi kilat pothai ko boran ke janmet kalong lada philap yubri ubadon keti sisa kat kabang sapkem ai gijing pun sitom iki lemba ka an ngam don hang ni ban yada ya ki rubam sap ngim don hang ni ban yada ya no lada ki bam sap sisa ya kata ka pisa jong pajba lani ya kino ki kenja construction work kumbang ayu i lemba ki social media kijing kena ibabon haba ya ki construction project ki prepare la susah kena bamsa ngam ong ba lada philap sisa ya ki jing sisa le ada kaberdam file ga FIR ka an ka dong mendon balong hajrong ya ka an barok ni dong hapo jong ka an la do NPP la de Kongres la de BJP ro hangrai ngai kumba kini kijing kena bamsa ki detang kijing kena ki bom don nongrem pila dah kita memberi pila dia mencupakan baca. Ada ke FIR. Kalau kau YouTube, kalau itu CBI dah. Ki institution ki badai badpet ya ka bamsap kita. Kita banlek lah kajong ka kamram ban lek ya ka badon ka. Ngagam don hang ni ban ya ka bamsap tu kita hit court NPP. Lada pila ban pak kem